Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kinigilong ki khubor bam dagasngi. Menteri Katnat Food and Civil Supplies Methodius Dakar ulapente baka sarkar jala gadang tray shitam ban pentikna baka jingpen biang LPG gas netendong shet jingshen shigi pat ba kanong gaberenti bat kababiang por. Ulo ong bakatnat klayo bun ki jing ujor na kinong pendon kam halor ka jing e ha ka sam LPG kentup ka jing slam ka jing duna supply ber ki jing e ha ka rukom sam. Kumta ka sarkar kelas dang ban penkhan ye ka jing pet ngor bat ban thau ki vigilance committee ha ki Kardan district ban budien ye ki jing e. Uba da kharula batai bakini ki committee kin pet bnya ye ka rukom sam LPG banya dana kinu ki kam thok ne ka jing yalam bakla bat ban pitti kana baka gas ka poisha ki nong shong shnong ki badai hok banyo. Ula kenturu yagi paitba bagan ai ka jing ya trailang da ka ba ujor paitba la da don kinu ki jing bambiang namar kene kan yarap ye ka sarkar ban shim kham kloi ye ki sinjam ban penbe. Ha ka juk kapor umentri ula ong ba ka jilla ka dang wat ru kilat ban penkhan ye ka jing yo LPG ha ki than nong kendong knang babaro ki long yeng kin yo igani ka jing shakri ka badan kam bha ha ka jing iman kaswi. Shushu upente baka sarkar jila ka yo jing batha na ka sarkar India kuno baka gas ha jila Meghalaya barkiwi ki jila ka ri India ka dang biang dang pendam Henry ula benrapan pahu te pahu kerdu ne om kerdu hap syukunai batingkai banat ke kerdu. Hello. Last week kajing siang nila ai ka nila don ka press conference but nila kren sitam gani kajing long kajing man jung ki LPG hapo kajala kajongi te kidan kajing so kidan katok ane kajing complain ba ki don ki customer jungi ki mio gas kidan katok ane ki ba ya complain ba ki restaurant ki mio gas dari ke bang apa mat pensai yang api mentah kesini bajang fi kinong thok kubor ya ki pai ba kinong song sinong jong ka jalai khalai ai boro kuwei ba ki LPG ki badai jong ki ba ka badai jong ki domestic use nim duna dokat kini kisi ndai badai bangin bun lane bangin don excess kumba hakipor ki ba kampadon kan dekat maru kata kamdai ni kim duna ni bangin bun palat ro kata kam dai kata tik e kajing kwa ka jongi kulong bana kle jong ka department ba kume ki nong pendon kam ba kim dai ban pendon kam pathar palat ba kin nang ban economize le ban nang ban pendon kam ha ta ka kam ka biang ba ekonomi than kata ka jing duna kini ki gas ba habe dai kini ki LPG ki bere jong ki commercial use hak por ba kadang sedang kini kita yo ki pala adab kadon ka jingduna yakini ki LPG jong commercial nomor ba kadon ka direction na po central government kadon ka gap supply ka bangi ong tiladang idon kam sispa teli kadkum tu ka gap supply ka bangi ki ka ba ka ai ka central government kulong bangin yo arho teli tele na kali jong ka department food and civil supply jong ka government Meghalaya pada kali yang gojong ngila tho seka ministry food and civil supply government of India bakin consider kamtam ya ka jela ka jungi nomor ba ka ka jela ka ba ni simro ba ka tourism ka ka sibanta na ka wei ka yo ka kot jong ka jela ba kinong song sinong ka buon ki im ba penya kini ki kam tourism tingla ngila karpa dia ka sarkar kami bahkan akam ai kambun ka supply kini ki commercial LPG te kini ki sim talai chau sing la yo shu khambun ni kini ki supply jo kini ki commercial LPG te ngai nang ni sakmal le se kan sakam improve ka situation te rei ban ong ba kan pahu paderu kata ka bakrang ya kini ka perthai kumne le se kanum pahu te ngin khamelong economical ka bangin ya pen don kam te ha chu ka por na klen jong ka department ni la form kani ka vigilant committee apo ka state level ta ka jingalam jung chief secretary apo ki district level ni don ka jingalam jung ki DC ki SDO badan kat gini ki vigilant committee ni la bu ro ya ki bakin don lang ki ramba shinong bakin ya pedlem ro ba la ki don kinu ki nong supplier ki nong supply nani ki beriu ki ba pers amat pendon kam bakla la ne ban
ban supply block kini ki gas ki jungi bakin sim ki action ki bari ban sim pada kacu kapor la ki pajba ki akundu mi kita ki ban late complaints po DC la ni kini ki vigilant committee kamba ni la ban sim ka step ke bari ban da pada kita ki baki penon kam bakla kini ki LPG entah ngin pat yo akan ka notify ka official notification dan ki information tendre ki ba ni la yo ching tip pade ka ba nak lihat juga sarkar India kalau persang kumbalong baru sekatu kalau baki seka supply ya kini ki LPG kawan ben nyapo kini ki Middle East ba nyopo 20% kawan nak kiri kepada nak pedang kacing katma mantang te nadu kata kapor ba kerajaan kini kacing sharp block hang te apo ka Strait of Hormuz nak lihat juga sarkar India kalau persang ban diversify ban yo supply ya kini ki LPG ki gas na kibai kiri kum ka Canada kum na po USA but kibai ro ki ri namba kin la pen biang ye ki kam jong ka jing don kam jong ki LPG but ki wei ki jong kam hapo ka ri India ka jong de hello kini ba na kle jong ang IP ba hapor ba kadang stang gani ka jing kani ka jing duna ka jing supply te kila don hi ka shortage te but kumbo IP ba kadon kata ka cap supply ba kata ka 4% ka cap supply ba ladang idon kam sispa tali ngin yo 4 tali te hakti kipor kadon kacing duna sya do kata te redin bana kalian kucungi ngela pen smau sya ka siapo ka sarkar India ba kum ka jela me khlia kadi ku ka jela ka ba ki bun ki nong chunga kai ki wan sakani kum ka wei ka tourist destination tinggi don kambun ni kini ki LPG gas ki beri commercial ngila tho saka po home ministry ro ban request ki bakin consider ban kin ai kambun te kolor kan ki banta kumbalong menta ana menta arsi nai sing ngila kambun ni kini ki LPG ki beri commercial til ese kampat la kam ngimpat pahu kumba pahu men syaru ndai ka solution kala nang improve but kala nang khamba menta angit ba pinsa ki ni ki badon kam hok kin sayo hi ki sender asur ban kentu ya kini ki kam tam ki distributor ki jungi bat kum jur ya kinong ki ba punya ya ki restaurant badi ki hotel ba kam padai pada kapor bangin su yele pahu tan tingin kamlong ekonomi sa ka bangin kun kam ki gas